Lesing usually a snow but you yo lumbi ding dan ubal kono uba penbi daga ding ka stem bat rong saw bat katrem ka yong. Henry hapo Indonesia udah we lumbi ding uba penbi pat ya ka ding ka balong daga rong blue. Yo ni lumbi ding na te kumbulum kawal jan volcano bat udan hapo kari Indonesia. Kani ka jengmi daga ding rong blue hau ni volcano kala penengo iki babon ki pat ba kham tam iki Torres Henry ki start pat rambo pat kle thu baka daw jaka jengmi da korong blue hau ni ulum balkanu kadi namar ba kamdi setia ka depai lan di kalaba ka bami ekwipat ki lumbi ding nei ka bami nang di kadi ka kenja gas lan sulfur ka bami aka jeng shit ka baklut ba bat ndar kalami shabar ba kendu ya kal air ka meram au aka jeng shit ka balais pa under 4 degree bat kamna ka raw ka kelarong blue ka bamot nau ni lumbi ding ka bami shabar kam dei ka lava ne ka depai nei ka bami ka di ka gas bat den ka ka kelarong blue bat namar baka jurba kani ke jengmi ka tu sabar kum batu hi kalabar angkat baka tedam baka pelong kum ka kenjawa bat ka pon menmit ka penmi ka rong bulu ka pernai bat internet ha hakite ki benta kat baka dang la bat tu kani ke gas sabar. Kini ka jimi jong sulfur ba kani karong bu kalong ka jong bentoy nakam tagi pai ma nasional ki pasang marjan bo ni ulum volcano nakadaw ba kila penong ya kani kum kalat kamai hakaba andala peja ba andala long teli kani ka gas kilum bat ki di ya ki hakador kembah terus pa prapo tengka kilo le thu ba kini ki beli ban lum ban man khari kini ki benta ki long mau kila ban kit ane ban lum hadu kumba prapo hadu sispa kilo hakasisngi ye kini ki markhna bal pulang naga gas la penekam nakam ta pan khoj ka company kali ba kumjur ban penekam nakam ta ki bateri hendai ki bapai ka ka khya pat ki ong ba kani kalong ka jingma ka bakhrao nakam ta ka khya jo kini ki brio namar ba ki lom ye kini ki mau khlam da deng ki clubs ba kumjur khlam da deng ki mas namar ka jingmi jo ni ka gas hani ulum mi ding la pelong ru ye ka pung ye ka pakyong ka acid leak ka bulan ra ye ka rong ka internet ba bat ka khring ru ye kinong wan jo kai parthai